Ka kyrteng jong nga u Arjon Star Rynsiang, na ka shnong Umthlong, kaba hap hapoh West Khasi Hills, ka hima Nongkhlaw lane Khatsawphra. Ka kyrteng jong kane ka poetry ka dei ka Ri Khasi. La thoh da ma nga hi ïa kane ka poetry. Ri Khasi, ko Ri Khasi, ka ri ba thiang ba ïeit jong ngi. Haduh mynta pha dang jaw ummat namar bym biang ki nongmihkhmat. Baroh baroh ki ju kylli shaei keiñ kan poi ka ri. Haduh mynta ngi dang pyrta ban pynbeit noh ïa ki aliang mamla. Ka jingïakren ki shu sahkut namar ngi long kiba kyllut. U put te u put u sam, jaka la jong la lut ha jylla Assam. Meghalaya ko Meghalaya, haduh mynta pha dang pisa. Ki seng bhalang ki ju halla, lada ym pynbeit ngin pynlong thma. Ki minister mynta mynshuwa ki shu kular pynbeit suda. Lada kren ïeit ri por election ki kren myllung kumban kyllon. Ki klet ruh ki khun ki kti, lawei lajong ruh ki byndi. Lada nujol leit bat ki saipan, ka akor lajong ruh kin waran. Balei keiñ ka long kumne, namar lajong shah pynthame. Ki klet ruh la ki mati, ka pisa te kam ju hun phi. U Blei te u da sngewsih, ha jingbitar te u la ih. Tang ine ba khyndiat, khublei shibun.